meghalayapost.news. Ka Ri Bhoi Youth Federation Bhoirymbong Circle ha ka jingïalam President Lomprang Rympei bad General Secretary Edmund Marbaniang, ha ka jingdon lang u MDC jong ka Umroi Constituency Bah Isynei Hieng, Bah Longkum Kongsan bad Officer in Charge jong ka Police Investigation Centre Umroi Khapmara Bah S.W. Pakyntein, ki rangbah shnong lem bad ki dkhot jong ka RBYF Seng Kmie bad Eastern Zone, hynnin ka sngi ka 23 tarik u Nohprah 2025, ki la pynlong ïa ka jingleh kmen Advance Christmas ha Bhoirymbong bad kum ka dak jong ka jingsngewnguh ïa ka jingwan long briew jong U Khun U Blei bad ban pynsaphriang ïa ka jingïeit lyngba jong kane ka Christmas, ka RBYF Bhoirymbong Circle ka la sam ruh ïa ki blanket sha ki 70 ngut ki paidbah nongshong shnong kiba la kot ïa ka rta kaba la 80 snem shaneng. Haba ai jingkren ha katei ka sngi, baroh ki nongkren ki la ai ka jingkhublei Christmas kaba kyrpang sha baroh bad kumjuh ruh ki la kyntu ïa ki paidbah ba kin don ka mynsiem ka jingïaieit, ka jingïatylli ban wanrah ruh ïa ka shongsuk ka shongsaiñ bad ka Christmas kaba kmen. Na ka bynta hashwa jong kane ka Christmas kaba ngin sa ïoh pdiang, tang katto katne sngi, U Blei u long ryngkat ha ki ïing ki sem ki jong phi, un ai ka jingdap hun hapdeng jong phi iwei pa iwei bad un ai ïa phi ruh ïa ka met kaba shait kaba thiah krat kaba ngin nang lah ban ïakynduh ban ïaleit ïawan. Kan don ka jingshngaiñ haba ki riew tymmen, ki riew rangbah, kiba la san, kiba la heh ka rta, kin ïadon ryngkat bad ngi ha shnong ha thaw ïa kaba ngin ïoh ban ïakren, ban ïakhumpa juk kti na ka por sha ka por. Te ngam da bun ktien, nga ai khublei ïa phi baroh ba U Blei un long ryngkat bad ngi ha kane ka Christmas, un long ryngkat bad phi iwei pa iwei, ba un ai ïa ngi ka met kaba koit kaba khiah, un ai ka jingdap hun hapoh ki ïing ki sem ki jong ngi, bad nga kyrmen skhem ba une u snem thymmai uba ngin sa ïoh un long uba dap kyrhai ha ki ïing ki sem ki jong ngi. Kaei ka jingmut ka jingai sngewbha jong ngi ïa kine ki blanket? Hooid, ki don kiba kham bit kham biang, ki don kiba kham duna ka jingïoh, ki don kiba kham biang shuh shuh ka jingïoh. Te lyngba ka jingai jong ngi kine ki blanket ka lah ban dei ka jingai barit tam. Phi lah ban don ka jingsngew ba ka dei ka barit tam, kaba lah ban dei kaba 400 ba 500 tyngka. Hynrei ka Ri Bhoi Youth Federation Bhoirymbong Circle, lyngba ka jingïasnoh kti lang jong ngi dkhot baroh, ki la ïoh ban ïa pynlang ïa ka pisa ban thied ïa ine i blanket iba 400, 500 tyngka kawei. Kam dei kaba suk, namar haduh kaba ngi list ïa ki kyrteng ki don haduh 68 ngut baroh. Kam dei kaba suk ba ngin pynmih ïa ka fund na ka bynta ban ai ine i jingïarap. Hynrei kam dei kiei kiei baroh ka jingïarap, hynrei ka dei ka jingleh sngewbha advance Christmas bad phi ki riew rangbah jong ka shnong, bad phi kiba don ka jingduna ki dkhot met. Kata ka dei ba ka Ri Bhoi Youth Federation ka kwah ban ïaleh sngewbha ha kane ka khyllipmat kaba mynta. Te shi kyntien nga kwah ban ai mynsiem pat ïa ki dkhot jong ka Ri Bhoi Youth Federation hangne ha Bhoirymbong. Nga kwah ba phin don ka jingïatylli. Barabor nga ju kren, nga ju ong ba buh ha lade ha ka positive minded. Ka jingmut jingpyrkhat kaba shai, ngim dei ban don ha ka negative minded. Kaei kaba ka jingthoh ka ong, ki riewstad ki ong, uwei u dieng-bah un pynmih ïa ki hajar, ïa ki million tylli i matchstick, i dieng kyndok jingpruid. Bad iwei i dieng kyndok jingpruid in thang ïa ki million tylli ki dieng-bah jong ka khlaw bah khlaw san. Kata ka mut ba lada hapoh ka Bhoirymbong ruh, jong ki nongïalam ki dkhot jong ka Bhoirymbong Circle, jong ka Ri Bhoi Youth Federation, lane kino kino ki team, lane kino kino ki organization, kino kino ki kynja group, lada ngi buh ïa ka negative thought ha ka jingmut jingpyrkhat, ka lah ban pynduh pyndam ïa ka group, ïa kano kano ka organization. Ka lah ban pynduh ruh ïa ka team kaba don ha Bhoirymbong Circle. Te ai ba ka jingmut jingpyrkhat jong ki dkhot baroh ngin buh ïa ka positive thought, ka positive minded, ba kumno ngin trei nangne shakhmat na ka bynta ka bha ka miat. Wat ailad ba ita i negative thought in rung ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, kan pynduh ïa ka circle baroh kawei. Nangne shakhmat buh ha ka positive minded, ba ngin trei da ka jingkylluid mynsiem, ba ngin trei ha ka jingjynsur mynsiem, ba ngin trei da ka jingïeit, ba ngin trei da ka jingburom markylliang. Lada don kano kano ka jingbakla para dkhot, ïa kren, pynlong ka meeting, ïa pyni. Kam mut ba u president bad secretary un biang na dong sha dong. Hynrei lyngba ka jingïatrei nangne shakhmat, lada u president bad secretary u bakla, ki dkhot ki lah ban ïa pyni. Kam dei ba ngin ïa kren sha surok, ngim dei ban ïa kren sha lynti syngkien. Hynrei kren hapoh ïing hapoh sem jong ka Ri Bhoi Youth Federation. Da kaba ngin ïa kdew, da kaba ngin pyni, da kaba kum ong mynne, ai ba ka jingmut jingpyrkhat jong nga jong phi kan long positive minded. Always be positive. Kata ka dei ba nga kwah kum uwei na ki dkhot jong ka seng Ri Bhoi Youth Federation. Te tang kine ki kyntien, ki kyntien ai mynsiem ïa phi ki dkhot, khamtam ïa ki nongïalam, Bah Lamphrang Rympei bad Edmund Marbaniang bad kumjuh baroh ki dkhot kiba don hapoh ka Bhoirymbong Circle. Te kaei kaba nga kwah ban ai khublei kane ka janmiet kaba mynta. Khublei ïa phi ki riew rangbah, ki riew tymmen hapoh shnong poh thaw. Khublei ïa kiba don hapdeng ka jingduna ki dkhot met. Kam mut ba ngi ong ba ngi ibeiñ, kam don kano kano kaba don jingmut sniew, hynrei ka jingïeit ngi kwah ban ïadon lang ha kane ka janmiet kaba mynta ban pdiang ïa kata ka jingwan long briew khun jong U Blei bad kumjuh ïa u snem uba thymmai, ban ïaleh kmen bad phi ki riew rangbah bad phi kiba duna dkhot met hapoh shnong poh thaw. Jong ka RBYF Bhoirymbong Circle, ha kajuh ka por, ha kajuh ka por, jong kane ka Eastern Ri Bhoi baroh kawei, la pynlong ïa kane ka program kaba ban rakhe kane ba ngin leh sngewbha ïa ka advance Christmas. Te ngan ym da shim bun ïa ka por, ha kajuh ka por nga ruh ka jingkhublei kaba kyrpang ïa i Sir MDC ba la kata hangne. Te khyndiat ngan shim ïa kane ka kabu ba nga ïohi ki rangbah ki tymmen ki longkmie hangne. Kawei nga shu kwah ban kyrpad ha phi ba ai ba kane ka aïom Christmas kan long kaba kmen bad kaba sngewbha ïa baroh hiwei. Te ha kajuh ka por nga shim ïa kane ka lad ban kyntu bad ban kyrpad ïa kiwei kiwei ba sngewbha ynda phi la leit sha ïing, da sneng, da kren bha ïa ki khun samla jong phi ba ha kane ka por ngi dei ban leh kmen, ha kajuh ka por ngi don ka jingbah khlieh ba ym dei ba kin leh kano kano kaban poi sha ka jingsngewsih. Namar ba ngi na liang ka police department hi ngin ïaid hi ïa ka patrolling jong ngi ban pynlong ïa kane ka Christmas bad ka New Year kaba shngaiñ. Hynrei ha kajuh ka por ngi donkam ïa ka jingkyrshan ka jong phi. Ka khubor Christmas hi ka dei beit ïa kata ka jingïeit, ka jingsuk bad ka jingleh babha. Ïoh lehse don napdeng jong ngi kiba ngi ïadom, lehse don napdeng jong ngi kiba ngi ïasngewsih. Hynrei ha kum kane ka aïom nang ïa shakhmat ai ba kata ka jingsuk kan wan hapdeng jong ngi. Ba ngin ïa klet noh ïa kiei kiei. Ïoh lehse nga uba ïeng hangne kum u MDC ba thymmai, kum u khun u kti jong phi, kiba ha ïing kiba ha sem, ïoh lehse nga la pynsngewsih ïa phi ruh, ka dei ka por ïa ngi, ïa phi bad ïa nga, ïa kaba ngin ïa map. Lada ngi sumar ïa ka hukum jong U Blei, ka dei don 100 tylli ki hukum kaba ngin ïoh ban sha bneng. Lada tang kawei ka ngi pynkheiñ ïa kaba ngin ïa map ïa ki para marjan jong ngi, ngin ym ïoh ïa kata ka jingim bymjukut. Te ai ba kata ka jingïeit, ai ba kata ka jingsuk, ba ka jingleh babha kan sah ha nga phi ym tang jong une u snem, hynrei naduh kane ka sngi bad nangne shakhmat. Ka point kaba ar, nga ai khublei advance Christmas ïa phi ruh, ïa kaba ngin ïoh ïa u snem ba thymmai, u snem uba suk uba kmen bad u snem uba ngin ïoh kyrhai ïa kata ka jingkoit ka jingkhiah bad khamtam ha ka jingim ba kynja mynsiem bad ha ka jinglong doh ha ka kamai kajih kaba bit kaba biang. Ngi ïohi ba ha kine ki sngi bad ki bnai kiba leit noh, ka jinghiran ka pyrthei kam dei kaba kai. Ka bylla ka sngi, ka khaïi ka pateng ka hiar na dong sha dong. Kumta ka dei ka kamram ka jong nga jong phi, ngi kynduh kum kine ruh ka mon, lehse ka dei ka jingtynjuh ka jong U Blei kaba ma nga ma phi ngi ïa mad, hynrei ngi donkam ban ïaineh ïa u. Ngi donkam ban buh ka jingduwai ba uta u snem ba thymmai ba ngin ïa pdiang u long ba kmen bad ban ai kyrhai ha ka bam ka dih bad ha ka jingim kaba ïadei bad jong U Blei. Ka point kaba lai kaba nga kwah ban kren kyrpang ka long ba ngin dei ïa ka ban ïeit. Kam dei ba nga kren ïa ki dkhot jong ka RBYF, kam dei ba nga kren tang nga hangne, kren kyllum baroh. Ba ngin dei ban burom ïa kita ki longshuwa manshuwa jong ngi, ki long ki kñi ki tymmen kiba noh kyrta ba ngin burom tang ha por Christmas. Hynrei ngi kwah ba ngin burom kam dei tang ha kane ka sngi, hynrei nangne ka jingim kaba man la sngi ngin burom ïa ki ha kiba bun ki bynta. Don ki hep ki barit, ki ba la san, ki ba rangbah, ki don hapdeng ki jingduna jong ka dkhot met ka jong ki ruh. Kaba ngim dei ban ïeit ïa ki tang ha kane ka sngi, ba ngin ai ka blanket, ba ngin ai ka pisa, ba ngin ai ot cake ha ka por Christmas. Te nga kwah ïa phi bad ïa nga iwei pa iwei ba ngin burom, ba ngin don kata ka humanity na ka dohnud ba ngin ïeit na ka por sha ka por. Ha ka jingim ka jong ngi kam don kaba khraw tam ban ïa ka jingïeit. Lada ym don hi ka jingïeit, long lehnohei ha kiei kiei baroh ha ka jingim ka jong nga ka jong phi. kaba saw bad kaba pynkut ïa ka jingkren ka jong nga. Haba nga peit ïa kine ki riewrangbah, ki khynnah, ki kynsan, ki mei kiba don ha kane ka shimat mynta, katno ka mynsiem jong nga ka kmen. Kine ki long kum kita ki paia jong ka imlang ka sahlang. Dei ma ki kiba dei kita ki paia kiba ïashan ïa ka shnong ka thaw ka jong ngi. Ngim tip haduh katno ki trei shitom na ka bynta ka Bhoirymbong pyllun ka jong ngi. Haduh katno ki trei shitom ban pynlong ïa ka shnong kumne kumba ka long. Ki ïaleh ïa ka ban pynwandur, ban saiñdur ïa ka lawei ba phyrnai ka jong nga ka jong phi. Khamtam ïa ka pateng ka ban sa wan. I mama hangne i don, mama pa Kong Sara. U dei uwei na ki rangbah uba la noh synñiang sha ka imlang ka sahlang. Ïa long kum rangbah shnong, kum u sordar bad shibun ki bynta. Kata ka long dei namar kata ka daw kaba ngi kum ki hep kiba rit, ki khynnah kiba dang mih mynta, ngim tip ïa kaei ka kam ba rangbah ka jong ki. Kumta ngi donkam ïa ka ban burom ki rangbah kiba don hangne kiba la noh kata. Ki longkmie ruh don bun ki bynta kiba la kynnoh sha ka imlang ka sahlang. Dei namar kata ka daw kaei kaba nga kwah ban ong ka long, haba pynkut ïa ka jingkren, ngan ïathuh tang kawei ka jingïathuhkhana. Lehse ba kata ka jingïathuhkhana ka long ba ha kawei ka por la don ha kawei ka shnong kawei ka kmie kaba don tang khun bad u kpa jong ka, uta u kurim jong ka u la khlad noh na ka pyrthei. Uta u khun u ïaim tang bad ka kmie. Hynrei namar ka kmie ka don hapdeng ka jingduna ïa ka ban ïohi kawei, shiliang ka khmat ka la duh noh. Kumta ka trei shitom miet la bad step na ka bynta u khun. U khun u la leit skul. Hynrei ma ka pat ka trei shitom na ka bynta ban pynbit pynbiang ïa u khun jong ka. Ynda u la sdang ïa ka ban samla, ynda u sdang ban san, uta u khynnah um treh shuh ban leit skul namar u kham long uta u khynnah ba tam sneng ïa ka kmie jong u. Kumta u la tuh, u la thim ha ka shnong ka thaw jong u, u la pynsngewsih ïa ki para marjan, ki para marpa. U leit tuh ha ki ïing ki sem ki jong ki, u pynsngewsih ha kiba bun ki bynta. Wat lada don ka jingïaseng kaba heh ruh, haba ki paidbah ki, haba kita ki volunteer ki khrong jingkynshew, ma u um dei na kata ka dkhot ka balang, u leit khrong jingkynshew bad ïa kata ka pisa u thep sha lade. Kata ka jingdakait, ka jingtam sneng ka jong u kaba long par liang. Ha kawei ka por ba kita ki nongshong shnong, ki longkmie ki la kem, ki la ap miet ban kem noh ïa u. Haba ki la kem ïa u, ha ka por kaba dang tuh, ki la ïalam ha u rangbah shnong bad hadien kata pat u rangbah shnong u la pyrta ha kata ka miet. U la ong ba lashai mynstep ngin bishar ïa une u khynnah. Kumta la kyrpad ïa ki paidbah baroh ban wan sha ka ïing dorbar. Ynda la poi ha ka ïing dorbar, ki paidbah, ki dkhot jong kata ka shnong ki la thep ïa u ha ka byrni. Haba ki la thep ïa u ha ka byrni, bad hashwa ba kin bom ïa u, ki la rung shapoh jong ka ïing dorbar ïa ka ban sign ïa kata ka soskular ba da ka jingmynjur lang jong ka shnong ngin bom ïap ïa une u khynnah namar ka jingdakait ka jong u. Hynrei kaei kaba jia, katba kita ki paidbah ki rung shapoh, kata ka met kaba sah ka don hata hapoh phyllaw jong ka ïing dorbar. Ka kmie na lyndet jong ka ïing ka wan suki suki, ka loit ïa kata ka byrni. Haba ka loit ïa uta u ksai ba la teh ka byrni, ka ong ïa u khun, mih noh ko khun na kane ka jaka. Rung ma nga ha kane ka jaka ka jong phi bad sa teh ïa kane ka byrni kumba ka long. Ynda kumta u khun u la leh ïa kata thik. Ki paidbah mar sdang kumta ki la mih na ka ïing dorbar. Khlem ki jingïakren ki la bom haduh ba kata ka byrni ka la dap da ka snam. Hadien kata kita ki rangbah ki la pynhap ïa kata ka met kaba la bom ïap sha kata ka riat. Haba ka la pynhap sha ka riat, ki paidbah ki la leit noh na kata ka jaka. Ka kmie ka la ïap bad u khun u la wan jar jar sha kata ka byrni bad u la loit ïa kata ka tyllai. Haba u la shim ïa ka dohnud ka kmie u la ïam pait dohnud. Hynrei wat la katta ruh, haba u la leit ïa kita ki lynti kiba khuruh kharam, ka kmie ka wan pasiaw ka maïan ka ong, ko khun, ïaid suki suki, ïoh phi hap, ïoh phi mynsaw. U khun u la ïaid da ka jingjaw dohnud, ka jingjaw mat bad ka jingkhia ka dohnud ka jong u. Kaei kaba nga kwah ban ong hangne ka long ba ki kmie ki kpa ki jong nga, ki kmie ki kpa ki jong ngi, ki len lade na ka bynta ki khun ki jong ngi. Wat haduh ba kin da ïap ruh kim salia na ka bynta jong ki khun. Dei namar kata ka daw kaei kaba nga pynkut ïa ka jingkren ha kane ka janmiet kumta ka long, to ngin burom ïa ki kmie ki kpa ki jong ngi. Ngin burom ïa ki long tymmen ki jong ngi, ki mei-ïeit ki meinah ki meisan ki jong ngi. Namar ki ki ïeit bha ïa nga bad ïa phi. U Blei un kyrkhu ïa kane ka program ha kane ka sngi. Ai ba ka jingïeit kan ïaineh ym tang ha kane ka sngi, kan bteng na ka por sha ka por. U Blei un kyrkhu ïa ngi baroh lang. Khublei shibun. MeghalayaPost.news.